Iba kumno ki penlong ya ta election kum kata kapor ya kaban yadi ya thit ya kisim priakti ki jongpi hano pentep ya no pentep labon ba shu jit da kaba ai dak pisa hoy ngam ong ba baro ki ba thep but tu kapor ki long kumta henry Audio Jungle. ngai kublei de iba aksan besai moi iba ladon rengkat akan iga jialang iba yakit kam hungte ha nokma constituency iba Delhi lingwi iba don akan iga jalbi ru iba ibana cliff kublei shiboni jingdar ka jopi but kiwe ki nongket kam joka party akan iga constituency but kumjuru hakiwe constituency kibia la pelaj ka por ka jopi ya kaban don hakane kejialan hang ni janmit tenga so ban ai kublei kerpang ikong martina dingdo ibalong lalong kimi jonga ibalon hakane ga jelang ibla syong la sa bi gesnong kublei si bor so ei bangan ai kublei kerpang ye fi nabar fi ngaso singan ba fi don fi tenga janmit gajing ai kublei ba kham kerpang e kade ye fi hi ginong so snong jonga ni ga snong molon rei nadu ki long kwi ki long pa ki kon samla bat ni iberon ki het ki beret ru ya ka jing pelat por ga jopi ya ka ban wan ya ka ban ngap ya ka ei ga ba ni dan ban kren ei ba ni dan ban chai ha ga ni ga janmi kumba i shongknor joga ni ga jelang ya ong ba ki pai ba ki don kam ya ka ban yo ya ta ga jing tip shafang jonga kindet kinsoi dengan ya penito ile di ngana dei ko peti pekerteng jonga libat scammer bo ngadi nang thi nasnong maurung keneng but ngalasa menchua hang thi hasnong nora hanong pedeng nadu slam ha kendai spa kendai pun riu hadu slam arjar kan riu shua bangalit sa antai hanong thmai but minta nga sa lang hang ya thang sling ke de wisnong ji lok jonga nga sa lang thmai ru de min chwa ga ni ga shnong molon rei kam de ke shnong ba thmai ya namar nga la itu ithau ya ki ba shikur ba nga ki ba don hang ni ke shnong ki ba le puli lang ba nga bat ba ngi ya don ing the nong ra nga sai wan ka chen ni sa shnong molon rei bat haba ki briu ki yong ba phi jat mer bo phi dei na molon rei ikli yong em ngam dei molon rei de phiri yu berkina molon rai ong yile shikur kiba jat merbo molon rai habang awan ong ye kata ngamut bangan ong ba ngangan de MP jong ki merbo bana molon rai ya kata ngini bo so thu sha nga haba pinjit yang abon long MP nga de MP jong baro kinong sok sunong jong kaselong parliamentary constituency ngamdei ukertong la nenganom de to MP ubambi kemat tang na kabenta kawe kasinong tang na kabenta kawe kabalang tang na kabenta kawe kakelhun tang na mata kawe kathan henry nga nong hi kurtong bat nga long ru UMP haba fiji uta UMP ban pe dut ya baro nga long uta ban pe ya baro kibadon hakani silong parliamentary constituency but nga layo ban tray hang thi Harimbai Presbyterian High Secondary School menchua hathia East and Hills District katu ni benai shwa bakan late pentray hang thi Sinod College kumba khan biusnan nebung tu hausnam arajar afulai ngala yo pat ben hikai hang thi Hanor East State Hill University but kakwang ban ye thu ye pi hindia ya ke jingye dei jonga bat I Dr. Vicky Ejesenkon ngalai thu slam bhai but na peneng ki record jonga Voice of the People Party ngala kham itho slam tam dei ya I Dr. Ricky Ejesenkon ubalong unong hikai ujo jonga ela yo ben hikai ya hau slam kha khandai spa khandai phundai ela hikai ru hau slam arajar but arajar iwe par hapor bangasa hanihu hapor bangalai MA ngasa hostel hengtei isariki idei unong pe ya ka hostel kaba ngangadon pandang alami na nihu
Mangalio banikturay. Ngam ju kami gendu shui I Henry. Katu ke jinglong snowrit ke jong I. Katu ke jinglong hop ke jong I. Katu ke jinglong chisur ke jong I. Kada ainin sim. Yang kum ukna samla. Bernga syaikin bang wa syait burom I. But hadin. Habang alayo ban ya don benta bat I. Haga voice of the people party. Ngada sukmen sibune. But nganong pi pai ba. Na lor ke jing kersyam ke jonga. Ya ka clean politics ke ba iba arden ialam. Na lor ke jing kersyam ke jonga ya iba arden. Kau daw ko ba pinlong yang ya ka bangan don haga voice of the people party. But ya ka bangan don haga kam san himasima. Kadai ke jing don jong isariki. Haba don me I ngas ngusngan. Haba don me I ngas ngau shania. But haba don me I ngas ngau baka don ke jingkermen ya kalawai. But nga join but ka VPP. House nam arajar apuwai ya kapan seng ya ka. Kalong ban ay ka tiga mon ka tiga diang ka jonga. Ya isariki ba iba arden. Ngay iba kini kiri orang ba. Ki don sisa ta ka jingtmu ka babahan. Na ka benta ka imlang ka salang. Haba iba arden ikot ya. Ya ka ban yatruilam. Ngas ngau ba. Kadai ka kamram ka jongan. Ya ka bangan mi syakmat. Ya ka ban snok tilang. Ya ka ban syakri ya ka riba ka judgment riu. Kamtam. Habang ilwe iba kumno. Ka sorkar ka bang idang kmi lenti. Bahkan kamlong ka bapher. Bahkan kam ay ka jing syakri ka bapa. Naru Muslim arajar. Khatpra. Bahkan ni ka sorkar MDA. Kabalayo pan sim ni ka bor. Henry ni iba kumno. Hag cingtho aki kot kubor. Ngyo iba kumno wat ka kot hamigalya. Kala kentho jur ya kani ka sorkar. Hag ngyo ya ki kambam sap. Bat ka jingle jubor, bat ka jingle silyang jong kani ka sorkar. Te kumta kani ka jinglong. Ka pinlong yang ya ka ban don ka ta ka jingit kli. Ya ka ban mi sakmat. Ban ya don benta. Ban seng ya ka voice of the people party. Bat ban ay kita ka jing syakri. Na ka benta ka riba ka jaj ben riu. Da ka bangat ka kersan. Ya iba adan bat isariki. Nga ngam sim join. Siya ka party ngam sim don benta ban seng ya ka voice of the people party. Da ka bangat mu panile election. Hoy isariki syai'ong. Ba don kam ya pi bat scam. Ya ka ba pinmi syakmat. Namar ka riba ka jaj ben riu. Ka don kam ya ki beriu ki ba kum ma pi syai'ong. Nga nga syai'ong I. Banga nga nomire election. But hakataka por ilalong kumu MP. Ban pinkot niya yai. Ngong ba ladang yele election. Ngan yele tangi ke MP. Henry kamot bat. Banga kwa banyale MP ngongi. Hi bilalong MP bat ngayay Krisyan MP. Kat papidang yele election mapi kumu MP. Ngangan mi ba sakmat. Yakban ay kajing Krisyan kajongan yai. Henry katakan jingmi jonga sa politics. Ya ka ba ngan ay ka jingkersan I. Pause ka leilong penban da kumni. Ha ba blay ra ipit no I ben sim tang si tengpor. Par haba ka party kala pha ya. Haba ka party ka phai khwat sa. Ya ka ba nile ya ka ni MP election. Nga sim ya ka da ka jing snorit. Nga sim ya ka da ka jingget kli. Bat nga sim ya ka da ka jing sukhya ka ben sim. Ya ka ban pindat ikam ibadang sa ka ba I Dr. Ricky Ejasengkon ilas simti bat lastang mande ya kata. Tiga riga kamram ko jonga da pi pai ba. Pi ibit banjit ya ka voice of the people party sa isin pat. Ya ka ban pa UMP sa dalhi. Ya ka baganyo ban pendet ya gijing ang nu ka jong isariki. Isariki habang ya phone. Don ting teng niya phone ni ba isariki da kanta. But hakajing ekran ka jongi. Isariki syai'ong ya kani. Ha. Yung bat scam. Ya kanu kanu badai banle. Ngidai banle ya kata. Long ka balong ya kabadai kababha banle. Ngihap banle. Henry ya kanu kanu basniu. But ya kanu kanu bangim dai banle. Ngim judai banle ya kata. Ya kata kaba I syai'kran. Bat kani kalong kum ka kintin. Kapasa haka donut ke jonga. Manangkin mau habangi frame ya ka manifesto jo ka party house nam arajar apsa namar nganga don benta yak bantau ya ka manifesto na ka benta ka election MP arajar apsa jong ka party
Nila thawi ki ei ki ba isari ki inyo banra syathi sedeli. Ha kapor ha kasni ki ba in klat no. Shiganta shwaba isari ki in klat no. Ngadang nyadep ban phone ni ya ka ban kren ya ki ei ki kam ki badang sateng ka ba isa impat yo banra syathi sedeli. Henry ke ei ki baja. Habang ini yakut ban yakenduk pat. Haga at mulai terik. Jom berai fet. Banyak keren ni kimat ki isu ke banyak dang hap banyak sim banyak ra. Nak benta ka jing untuk jong pai ba jong ke jalan. Henry har ta ka janmi ila yo ban klap no. But kadi ke jing penya ke jong play. Ya kata ka bangoong ni serki ki kita ki isu ki banyak dang hap ban yara sedeli. Minta ka hap ban har ka terpeng ke jong tada pi pai ba pi bet ya ka ban je bat ban long kumu MP nak bentakan di Selong Parliamentary Constituency. Kakwa punya keren kindiat hang ni. Hoi kini ki riurang ba kibla keren na shwa jonga kila keren ya kanong rim job voice of the People Party. But kumba iba harpran iladep keren iladep banyak ho EP badon ki bakeli. Balai ni hapan seng ya voice of the People Party. Habla don lapa ki weipat ki regional political party. Kaya ki ba penlong yang ay kaban don bentaman seng ya ka voice of the People Party. Kalong baka ni ka party kay yang halor ka nong rim ka bapher na ki weipat ki party. Nga nga say ong ya ni. Ladang yele election kumba yele ki weipat ki party. La kalong ki national party lani ki regional party kita ki seng riulom ka bangiyong. Ladang hapan yele election di kumba yele maki kam don jingmut yang ibangin ya seng ya ka voice of the People Party. Nila don sibun kita ki parti yang ke jala ke jongi. Haga jing isang labun palat. Natakaramim don kam show ban seng. Ya ka weipat ka parti. Henry Balengi don kam ban seng ya ka voice of the People Party. Kadai na mar bangis ngoto baga lenti ya jong kini ki weipat ki political party. Kam dei ka lenti ya ka ba mentoi na ka benta upay ba. Kam dei ka lenti ya ka babha na ka benta ka imlang kasalang. Kam day galentiya ya kaban wanra ya jing mentoy na kabenta upay lang jong kani kajala ka jongi hawa pipet ya kan komile election na kani kajala ka jongi niyo iba kumno ki penlong ya ta ka election kum kata kapor ya kaban yadi ya thi ya kisimpriakti ki jongpi hano pentep ya no pentep labon ba siya jit da ka ba ay dagpisa hoy ngam ong babaro kibatet bot ato kapor kilong kumta Henry Banjop na lor gini ki papli ki bathep hop ikabot ki jongki ki candidate ki sayelet ya kaban pet ya ki no ki bakila banthi ya kabut nang bakin job ya ki election berkay ka ba kwa banong ipi habangi ni sim ya kapisa hakapor election. Nilay ban ken ma ko to kapisa kami nang no ni hapan bo ya kata ka jingkli. Mano ba ay ya to kapisa. Menden na pa rang songka bedi way iri rang ba. Iyong ba don to way bure menakani ka MDC election. Uterwa kum ni iyong ba. To yale ya gani ka MDC election. Ngan ay ya pi ngan kersan ya pi san tho lak tingka. Bat lada kamdap kita kasan pulak ru ngan nang ay shushu nakabenta ba pinyele ya ke MDC election. Idai rirang ba ayong ngangam tre benyele ki election nag mo kersan pisama pi na mar lada pi kersan ba pi hal bakut ngap tre nakabenta ka jong pi. Nganong tre nang mataw pa ba ngan tre nakabenta ka jong pi. Tiyong ba hadin balakut ta ka election MDC elect. Iyong to ay pisa kiliang yan di ba ay pisa kiliang IA ay pisa yang ada karam ay nga arlak Henry utaw rang ba ubra terway even ay santolak for election hakat kasi ong ngamdon pisa ban ay pi arlak namar balay namar umyo nong yakban ay arlak takam su ayram Henry ban ay yakban kersan hakat for election kikloy ban ay wadakel tolak batiklu bengka kaya ki mga kwa bankel banbo hang ni galong ba habang isim ya ka pisang ke jongi ha ka for election
Kumbaga la ong mene kalong mengintip nang nu katu kapisa kawan. Bat iba krau mene ile yatu. Ba kumbaga la jia ya ka wei ka party. Ngiyo iba la don ki company snack dobilak ani ka jala ka jongi. Ki balano da ki po lak sa kani ka party. Bat haba ka don ha ka bor ni iba. Kumno kani ka party kaya le ya kaban ai kata kalat kalinti ya kini ki company ya kaban sna ya ki kharkhana ki jongi hakan ke jala berkai ke bang aku abanong kolong ba haba don ki ba Christian ya kini ki party haga por election ya kaban penlut na kaban taban the ki bu ki jopi kini ki ba don haga bor kinom train na kaban ta ka jong pai ba henry kin train na kaban ta ki tu ki ba be ya ki pisa ki joki kai ke ba kham suma kalong ba Kiba bay tingkah ka for election na nong ipi. Omday tang kibriw ba nangani. Henry kideru kibriw kibanabar. Layathu yang house nam arajar arpulai. Haga por bile election nemali. Hang ni ke jala ka jongi. Ka way ka party riulum nangani. Kalayo yang taka jingbay tingkah nang thin Assam. But kalay John ki company kiba nang thin Assam. Kiba bay tingkah ya kata ka political party but habar kolong kom tangan ng ipi kini ki badan hakabor kinom train na kabenta ki briu jo ke jalla ke jongi kin train na kabenta ki company kin train na kabenta ki briu ki nom khai ki businessman ki ba ai tingkai ki hakapor election kinom train shu na kabenta jo phi nabar ya phi la de banthi hakapor election kay ka bijaya kalong ka phi mena ki ni ki por Bakumdo ka sarkar ang nagajala ka jongi. Kiale tang ban bo benda. Ya ka kendau ka siap ka jongi. Ya ka jingdon jing em jo ka jala ka jongi. Ya ka paket ai company kiba sabar. Bat ladon ka way ka company. Ya ka ba kalalit boot. Ya chief minister ka jongi. Ha ka por bu late Arunachal Pradesh. Berkali jong kita ki businessman kita ki company kala sa akem bat ka pisa siklur. Hang ta pai ba pisu thu sai kei ka bajia but kei ka bang akwa banong kolong ba ka voice of the people party ka snow thu sai kinong yalam ka voice of the people party ni da snow thu sai bangin la ban ai ta ka jing sekri ya phiu pai ba u bom don ka ta ka spa ka pho u bom don ka ta ka jing don jing em ka ban Krishan ha ka por election ban ai ka jing sekri ya phi ni ngin don pendon kam ya kapisa hagapor election kata ka ni ka nongrim ko jongi bagi pensong nongrim ya kata halor kata ka tebriu teblay kata ka rukom sensar ka khalar ka ba tebriu teblay om ka ba tep pisa henry ngin ai tak jing sekri ya ka ban ai ka jing bahana ka banta upai ba bag nong pi ban thit ya ka vote jongi pai ba hagapor election Kladela pa ka lenti ka babakla bat uno briuhi ubadon ka jing perkat ka babha ha ka jing im ka jong u unom kubur yakum kata ka jing le satang ki briu ki balam don ka jing tmu ka basneu ka bagin ki bakitre bat ki kubur yakum kata ka politics naglada ka voice of the people party ni mi sakmat ya ka bagin ong nginyale election klem pisa bat kumbai ba khraw mane ila kren kani kalong kakam kaba phla kaba om chu chia kot ha kano ka politics jong kano kari but om ju donru ka political party kabile election klem pisa but they ta ka voice of the people party natara kini ki badon kabor kaba menta ngano iti kidas ngau lamwir kidas ngau jenjar kida khuslai hiru kumno banyale election persya ya kani ka voice of the people party kabayat da kani galinti kaba om judan bayat but ya kani nila banle dei namar ke jingkershan ke chongpi upai ba ka voice of the people party hot ni don da ka jingtmu ko ba ni so tho yak ban ai ka jing sekri phi upai ba dei tang da kani galinti kita ka lenti kaba tempreo teplay kita ka lenti ba pen shonong rem ka hop ka sot henwei la da kam dei ke jingkershan ke chongpi upai ba nginam poi sei ru iba ardan inam long ai Isari ki menshwa inam long ay ni ginong yalam ki ba don ka party ni nam long ay lam da day ka jingkershan jongpi upai ba
Nata daw nga kwa ban ngin thap ti nakabanta upay ba kentop yaginong song ni kajala yak ba hipen urlong yakani kajing puto ka party but ngada snongo yapi upay ba but ngada don ka jingat namar ka jaj ben riu jongi nga sai ong kade ka jaj ben riu tip lay kamde ka jaj ben riu ko bom tip shu ka kor ka burom but ka ting tip riu tip lay Nata daw hanga bagi sengi ka Voice of the People Party of Snem Arajar huway hawa ki don ki nong thot kubor ki bakli kumno phin yale lada pim job election ngong ya kata ngisanya haki pai ba bat ngai bagi pai ba ken a ya jing sekri bat ngam ngai ru bagi pai ba jong ka bri nyuk trap jongi ki long ki bri ki bom tip shu ya ka hok ka sot ki bom tip shu ya ka e ka badai bat ka balai ki bonom tip shu ya ka nu babha bat kanu ka basniu minshwa ha por ba ngampat don ha party ngampat don hiru kata ka jing tmu ya ka ban an seng ya ka Voice of the People Party tu ki Snem Arajar khat nyau khat pra ha ka bangi pelong ya ta ki jing kren ha ki panel discussion ki bon ki breu ki ba ha ki tu ki Snem ru ki keno yu pai ba ki ong ba u dei ki u pai ba u ba pelong ya ki nong mi khmat ki jongi bakin bam sap Dei na marba wilik pan kisa hakapor election. Kikano, dei taka bang yedon naka panel discussion haki TV. Henry layo iru kiching tho haki kot kubor. Bakumno kini ki batho kot kubor ki bre ko bala nang bala start Henry. Kumno ki kren ki yong ba ni yo ya kinong mikmat ni yo ya kum kene ka sarkar ka bom train nam tau pai ba dei na marba pai ba u hikai ya kinong mikmat ban bamsa. Ngala nong ipi hata kapor habadon ko mata ka jing kren nga sa ong ngam slow ya hab jing mot ken diat ru ya ta ka jing kren namar upai ba usya hikai bakla nganga sa kren ya kata uno uyala di ubrakam uno bre ubrakam yala di ba udai uno yalam udai ban sim ya ka jing kle habayo i baka don ka jing knor ha ka imlang ka salang un penbet ya kata bat un hikai ya upai ba ngam don ke jing artatin balada mi kibriu lada kini kinong yalam kibla kami ladi ban baong bagi dei kinong yalam lada ki shim shisha ya kata ka jing kli ya ka ban ong ya ka badai kabalat upai ba un supo ya kata bagai ke ba ngada sungu kolong ba na plenty million ki badan na kejela ka jongi Kedon lagi polak kibreo kan ke jela ka jongi Henry ni aingu yo boleh bagi ai kublai ru i ba aden badai tang i ba aden i bala nur ben mi sakmat banong ba ngin yale yaki election lingba kata ka politics ka bakhoy dan ka clean politics hoy na takada ngon ipi kamlong ga bafla kini ki biale election da kane ka lenti ban chuthit ya ka bot ki pai ba ban chu pen be ki pai ba kinda wit kanong ipi ya ka jing don jing ba aden kumala kren mene i ba khla badon bong ba ka por ba khla isari ki dan bong badai ban khlat no i ba aden kalau ka bas ngusi hende ka jing sisa pa kanong ipi bai ka jing don ji ba aden ka dei kum umau jin thot u ba khla we ya ki tu ki ba kwa ya kapan sim kabu ya ka jing im choki pai ba leng ba kita ki policy terekam ki choki ki ba ki le na kabenta ka jing mentoi choki simet tin ring is sngomo na kabenta ka jing mi ji ba adan iblam not ban mi sakmat iblam le keleng ya ban pensa sho pai ba ya ka banong ba ngin ya da ka ne kalenti ka clean politics ya ka bangin ai ka jing sekri ka ba hok ka ba khoi sha upai ba Menshwa, Shaban Mika Voice of the People Party. Bon kipai ba kim tip kanu MLA uyo scheme. Kung no pin ya ika scheme na kabentaw pai ba omron jing tip. Henry da ka jing mi ka Voice of the People Party. Kipai ba ki yo ika jing sai. Kipai ba ki tip ika kamram ka sarkar. Yaka ba ka day banle na kabenta chong upai ba. Menshwa, Shaban Mika Voice of the People Party. But what hadin ba mi ka Voice of the People Party kidang don ki minister ki badang kren kop kiyong ba ka VPP kalat haw surok kat no kilometer hadu kat
fakta gidang nuot ban kren. Natadano kalian joko voice of the people party ngiyong. Manu balong PWD minister. Long kidukot joko VPP na long. Minister ubadan haka sorka. Namarban sinasurok. Kadai ka kamram jong minister. Ni pensya siya kipaiba. Bagi paiba kiyo ya kajing syai. Natadano yung iba menakini gipor. Niyo iya kajing kulmar jing mut jong kini. Kibri kibadon haka sorkar. Kiba ong ba upay ba ula kiwang leng. Upay ba ula sya yalam bakla. Upay ba ula shule shongshit. Upay ba ula kibuhur. Ya ka banjit ya ka voice of the people party. Hindi ka ka bang ikwa ban dia tu kalong ba. Ngingim semi kay upay ba ban ong tulong kiba kibuhur. Ngim semi kay upay ba ban ong tulong kiba shongshit. Ngiyong long kibri kiba sungko. Long kibri kiba don ya ka bor ban bisa. Long kibri kiba sta. But ngay ru ba hi long ki jing thao ki ba kodor ki jong blei ki jing thao ki ba tip pen pen ya pher ya kanu ba dei but ya kanu ka balai but ya kanu ba bha but kanu ba snew but natakara ko voice of the people party kawan ya ban pensai sha upai ba om ya ban yalam ya bakla ya upai ba natara upai ba nakaliang ka jong ha kung banga ong yipi ngim kwa ban yalam bakla yipi upai ba nga ba ngayang ya nag election MP nganom ay kata ka jingkular ka ba yalam baklay yapi upay ba ngan ito ipi kidon ki ba kular ki ba lada job MP mga lada job MP u candidate na kani ka party layo bet ya kata ka jing penrung ya katin kasih ha ka schedule kinur ban kren kum ta ka ba nga kwa ban ito ipi kalong kumni kani ka jing ki penrung ka tin kasih ha ka schedule kam dei ka thamai kadai kepala rin. Menshua ladon ke sorkar kongres Delhi. Ladon ki minister nang ni na jela ke jongi bat na kajai penri ku jongi ki badon hang thi Delhi. Hang ni jela ke jongi ru ladon ke sorkar kongres. Ladon ke jingaki. Ben penrung yak tin kasih ke schedule Henry Kimla. Kawairu minta kani ka sorkar Meghalaya ka don bat BJP ka don bat NPP ki ba don haga kenhun NDA dan ka National Democratic Alliance bat naga de ka kenhun naga party NPP la don UMP ubalay nrius na menchwa haraja sabha kani ka sorkar ka ba don Delhi ka de NDA ka sorkar ba don Meghalaya ka de NDA kila don lapau MP Henry Kimpenla ban urlong ya kata ka cingrung ha ka jong tin kasih ka it schedule Henry minta kiwan ban ong la da pijit MP na ka NPP lati kena ban yo bandrung ha kata ka it schedule na ka kredit ka baprang anong ipi nganom nut ban ong ban lalit long MP mga lati kena ban yo Henry ka bang nut ban ong kalong ba yen Tracy Tom Ngin yang nyebut din bat kani kejing nyebut din kalong ba om day ta mangin tray marway hindi ngin tray lem bat ki waypat ki MP ki ba mi lagi waypat ki jat benriu ki badang ya kendo ya kejing kumba ya kendo mangi ngangam tray ban kulari ka benang nga kendo kanong ipi hindi nga kwa tang ban kulari ka ni kalong ba ngan ay kata kejing ken kata ka accountability dak tin paring nga kwa ban bu kata ka kantin kata ka responsibility lane kata jing ai jing ken chepi pai ba ya ka ba ngan ai kum UMP ya ka bangin tray kay ka bang akwa ban ong ipi kay ka ba isari kilale ilal budin ya ki central scheme ki bala pentre kam makan ka jala ka jongi hoy kidon kisnong ki ba pendon kambha kidon kisnong ki bom pendon kambha isari kila budin ila leben pek la jong ki khmat igin ki central scheme ki badai ka kamram ka jongi ila let chikini ki school sarkar joka sarkar India la ka longa university le ni ka school khna bagini ki school joka sarkar India kentrai bha na ka banta upai ba joka ni ka jala ka jongi ila pek ya ka border ila kren ya ka jing chuki nong jok snong jongi ki badan ha border la ka long ha border Assam le ni ka border
Bangladesh. Ira lara sibon ki issue. Henry, ngidang ya idon kam, ya kaban kimi, ngidang idon kam, ya kaban ya ibudin, ya kini kam kibadangsa. Kawai ka mga kwa banong ipi kalong ba? Ngi na kaliang joko Voice of the People Party ya bingin late sa Delhi. Ngi ngenom ya sim ya kuno senjam. Ya kaban kersan, ya ka policy jong ka sarkar, kaban kata persya, ya kata kanong rem jong ka jat benri bu jongi. Ngenom kersan, ya kuno ka policy jong ka sarkar, kabakta ya ka jingit niam. Ngenom kersan, ya ka policy jong ka sarkar India. Kabakta ika kendo ko siap ko jongi. Ngin persya ya ka policy jo ka sarkar. Kabakta yang ikom kirulum. Kabakta ya ka jingdon ka jing em ko jongi. Kabak la panwan ra ya ka jing ma ba ka jing mensaw. Ya ka ni ka jala ka jongi. Kay ka bang kwa panya thu ipi ka long ba. Haus nem arajar khat khandai. Kay ka bajia ka long ba. Hang ni ka don ka jing ki persya ya ka CA. But political party but pressure group lene ki seng phalang klia mi pen persya Henry ka MP jong ka wai ka political party ka yang hadal hi ha parliament ya ka ban ai kublai yau home minister namar bolowan ra ya kata ka CAB ka bakal lalong ka CAA ka Citizenship Amendment Act meneng rang song kai bad uwai khurna nang thien Assam urang le interview yang amene nya keren cepang ka politics chongas jala Assam but hang thiru ngile keren cepang ta wai ka political party ka ba ha Assam hausnem arjar ka khandai ka persya ya ka CA ka persya ya ka CAB ha Assam Henry andala poi ha parliament kimnut ban ang sikintin ru ban persya ya kata ka policy chonga sarkar India ka ba kta persya ya kita kinong seksnong jong gani gathan ke jongi kay ke banga kwa ban on kaliang ka jonga kalong ba na kaliang joko Voice of the People Party ba kaliang ka jonga habang ilait sa Delhi ngi kwa ban yada ya kata ka jinglong kerpang ka jongi ya kata ka jing don jing em jo ka jala ka jongi ngi kwa ban yada ya kata ka jinglong try ka jongi ya ka khinde ko siap hagan ka jala ngi kwa ban yada ya kata ka jingat ka jongi kapadon hagan ka jala ka jongi ba ki wei ki jala ba ka sarkar India kam dei ban chukain deu thala bat ban yale persya ban yoroj ya ta ka hok long trai man trai ka jongi kata ka dei ka ba ngan kular nganong ipi kay ka ba ngin yale e gani ka long ba ngin yale dag jing troi sitom ngin yale dag jing kot jing mut ngin yale ya kata da kata ka jingit kle na kabanta upay ba uban pa UMP sa Delhi. Hoy ngayon adon ki bakular manong ba